mynta ka sngi ka 4 tarik August 2025, ka FKJGP West Jaintia ha ka jinglamkhmat u Bah Marhok Marboh, President FKJGP West Jaintia, bad u Bah Nangkhraw Rani, General Secretary FKJGP West Jaintia, ki la leit kynra ïa ka toll gate Pasyih Ïalong. Ka seng ka la lap ba ki don haduh lai ngut ki bar jylla kiba trei ha kane ka toll gate, ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang. Ka seng ka dap da ka jingsngew lyngngoh kumno kine ki bar jylla ki ïoh ban trei hangne khlem ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang ka seng ka la ai por lai sngi ïa kine ki bar jylla ban pynbiang ïa ki kot ki sla kiba donkam, bad lada kim lah ban pynbiang ïa ki kot ki sla ha ka por ba ka seng ka la buh, ka seng ka la rai ban phah leit phai noh ïa kine ki bar jylla sha shnong jong ki. President Jaintia wan ine ha toll gate, wan check i labour license, check ba bun ki jylla, check hini to. Ki em kine ki bar jylla ko. Tang ka license em ki, da em ki la katto ki jylla tam. Wa ïa leit ka District Council da i kyrpad i ïa ki, ïa ka District Council da wa sngewbha ko chim khia ïa kine ki check ïa ki labour license, kamjooh leh ïa ka labour, ïa ka Meghalaya labour leh, u sngewbha u check ha ïa ki bar jylla ki wan ïa ki wan treh ïa ki khlem ki license. Te ka liang ïa ka FKJGP West Jaintia, nadien ba ka wan check ïa ki kot ki sla ïa ki, hini ïa ki bar jylla kiwa treh hini hapoh toll gate hini ha Ïalong. Ki chem i lyngngot ki bym biang ïa ki kot ki sla, da em ki leh shi bnai wa da treh hini. Te ka jingkylli wa buh ïa ka sorkar wa pyntreh kam ko ïa kani ka Interstate Migrant Workmen 1979 Act, kawa da pyntreh kam hapoh ka state ngi naduh 2011. Te ka jingkylli ïa ka sorkar wa kamno ïoh ki psiah mynta napoh infiltration, wa kamno ïoh psiah ki da ka suk chini. Hawa tang ïa ka registration ym pu em leh ki. Te kwah u kyntu ïa kiwa dei, ïa ka bor kawa dei peit ïa kani, wa sngewbha u chim khia ïa kani. Te na ka liang ïa ka seng ne, ki da ki por ïa kini wa lai sngi u pynbiang ki kot ki sla, lada ym ye ki pynbiang hadien lai sngi, ki na ka liang ka seng u chim ïa ka wi ka sienjam wa phah lai liwan ïa ki cha, te kani ka jingcheck kot sla ïa kam kut wa dei hini, daw check ïa, daw, ki na liang ka seng daw check ïa waroh kini ki mynder kiwa wan treh, ki wan khih shini. एक महीना हुआ तब लाइसेंस बनाने ही नहीं। तो क्या? टोल हमारा ना खत्म हो गया है। हाँ? टोल जो नाका है ना? हाँ, हाँ, लेकिन हमको मालूम नहीं, टोल कैंसिल होने या बंद होने से हमको मालूम नहीं, लेकिन आपको लेबर लाइसेंस होना चाहिए। एक महीना हो गया आपका बिना लेबर लाइसेंस। क्या मतलब? यहाँ आया ना, हमारे टोल का टेंडर निकल गया। Te sngewthuh. निकल गया। नहीं, नहीं, तो आपको मालूम नहीं, जब आप इधर आया तो सबसे पहले वो लगता है ना, लेबर लाइसेंस। तीन और दो बार लगा है। बोलो, बोलो, बोलो। गाँवबुढ़ा कहाँ है? खाना है? ऐसा बात चाहिए हमको। कितने दिन में बन जाएगा? कितने दिन में बन जाएगा? ये आपको मालूम नहीं, हमको क्यों पूछा है भाई? हमको क्यों पूछा है? हमको मालूम नहीं। तो सबका काम है ना। और ट्रेडिंग लाइसेंस है? Trading licence? Trading licence. Contract कौन है? तो उसका ट्रेडिंग लाइसेंस क्या? क्या नाम है? क्या नाम है कॉन्ट्रैक्ट? देवेंद्र कुमार, ये गाँव का है। Trading licence. ये भी गाँव का है।